Tongina sengap ke ba Lionel Messi ula penpau ha ka interview hadin ba ula syaremno ha ka Spain ha gijing lakai ha ka final. Lionel Messi ulong ba kalong ka jingpang ka bakrau ha ba syaremno ha ka final kumne. Bantip ya gijing tristom ka bakrau jong ka kenhun. Baka kenhun ka le stom kat bala banpoi ha ka kerdan bat ya kanam ladu ha kini ka jing lakai ha ka FIFA World Cup. Bat Lionel Messi ul airu ka jing ero ya ka Spain. Ulong ba ni ai da ka jing ero ya ka Spain. Namar ba kala lekai bha shisha. Bat baki pen ya laki kenhun kibat tibet shisha. Laong Lionel Messi Henry ngami na kane da ka jing sorong ka bakrau. Ban pen ya gijing lekai hagi perlok jonga. Namar kila IT ya la jong nadu kadunut. Bat pen poi sya ka kerdan. Bat nakamta ka jersey kila IT hadu ka second ka bakhadu. Ban pen ya kibahi ngasem ya ki perlok ya kinong kersan barok. Bat kamtam nakamta ya kari Argentina kinong sinong jong kari Argentina barok kawai. Ban pen ya kenika jersey hak hamat jongki. Bat ya kejing jongki wat hak kapor ke bah tam. Kila arsenra rengkat kila don rengkat walada ngi syarem lane menta ngi klempoi sya kejing kermen lane sya kejing job. Henry ki don rengkat bat ba kari barok kawai kas ngeu sorong kas ngeu mikmat. Kanai kajing lekai ke ba itnat bat ba ka kon Henry ka ai hanga ya gijing ja ha gijing im ki baro. Bat walada gijing syarem ha ka final ka pen mong sibut bat Lionel Messi ula pen pauru ya gijing ro nang tau kush ba ula tresitom klem song thaj bat ula tresitom na ta la ka jong kari. Bat ula pen pauru da gijing buram bat gijing sungu nagam ta ki player jong Argentina kibala tresitom lang klem jong thaj bat ban kermen ya kababha nagam ta hadin habut walada hakum kane kapenta kabamanta la sukudno tangkumne klem urlong lane klem poi sakathong. Henry kijing syaremno kam dai ban pendu jeng kermen Henry ngin kermen pat ya kijing job ha kuai kesngi man ubriu lane mana omla ban job lenter ha gaji im Henry ngidon pat ya kijing job lane ngidon pat ya kijing rem. Henry yai tristom nakam ta ban penmaha yela ka jong kari bat nakam ta kalawai bat kamtam nakam ta kari Argentina kaban wan ha ka kerdan ka bah khamat walada ha kini ka kenti ka pamta la syaremno persya ya ke Spain ngai da kijing ro ya ke Spain bakla lekai bahasi sya bat kelapun ya kirane lekai kibat tibet ha kini kijing lekai persya ha kini ka final ngimi nang ne da ka buram bat da kijing kit kli ka ba kerpang bat da kijing ngai ka bas kemha bangila ai tilut ya ki ya la ka jong kari ba ha ki kijing trestom nam ta bangila IT ya la ka jong kari tang kenai kubresibun